ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ki pulit jong ke Mairang West Khasi Hills District ki bala bud din bha tang shiyo pediang ye ke ejahar ki le yo kemno ya laingut ki bre ki badan kti ha ka badeto ya ukhau FCI ha ka snong Mairang ka bala jia ha ka khat lai tarik ubnai nailor arajar arpway ye kini ki laingut latip kerteng ko Mohendro Barman ubala arpu kundai snem karta ubadei unongnya jong ka kali bat ubadei unong song snong jong ka snong Agia Assam nang tadi Nirmal Das ubala arpu prasnem karta ubadai unong song snong jong ka snong Wakok East Garo Hills District ubadei kumu helper but ubodeswar Hazarika ubasa ha open new nong ston Hakabaya day bat kini ke jingjia ki pulit ki register ki support ka section 420/120B bracket 2 jong ke Indian Penal Code Yau niu kau ki pulit jong ke Mairang Police Station ki lalai ban kurum no ha ka khat sau tarik ubnai nailor arajar arpway na ki lai tali ki dukan harangkat ka jing tokit bat baro ukau ubala yo ban kurum udan saus pa berni kata ars pa berni ubala dep ban penhap ha ki lai tali ki dukan bat ars pa berni pat udai ubala lap na kekali bat baro ki berni ki dai ki badan yo ukau ubakhya sanpo kilo man la ka wai pa ka wai ka berniมันต้องการพาเนี่ยมันโดนข่าวไปจ้างนะนี่พาไปดูบ้าเบียงนะสองตกข่าวเลยนี่ต้องขนาดเลยเบียง